Lada ngi ïakren halor ka ïoh kam ïoh jam ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, khlem da ïakren shaphang ka kam sorkar, ka jingkylli ka long ba kumno kiba bun ki ud ba kyrduh kam, katba ki briew kiba nabar jylla pat katba nang mih ki sngi ki la nang wan sha kane ka jylla bad ki ïohi ïa kita ki kam kiba pahuh. Mynta ka kynti ngin ïa phai sha kawei ka khubor kaba ngi kyrmen ba kan long ka khubor kaba ai jingkyrmen ïa kiba bun lyngba ka sienjam jong uwei u rangbah uba ha kiba bun lehse ka la dei ka por ba un shong thait noh na ka kam. Lada ngi ïa phai sha ka kam rep kam riang ha kane ka jylla Meghalaya, lada ngi mih tang 9 kilometer na ka nongbah Shillong, la ka long sha ka thaiñ Shatei, Shathie, sha Mihngi ne sha Sepngi, ngi la lap ïa ki nongrep kiba rep ïa ki marbam kiba bun jait. Khnang ba u jingthung un seisoh ban biang ka ïew, ym lah ruh ban len ba ki don bun ki nongrep kiba pyndonkam ruh da ki sboh dawai. Hynrei kum kita ki marbam ki pynartatien pat ïa ki nongthied, namar bym sngew shngaiñ pat ïa ka koit ka khiah. Kumta khnang ba ki nongrep pat kin ïoh da ka sboh kaba seisoh u jingthung bad khlem da pyndonkam ïa ka sboh dawai. 19 snem mynshuwa u rangbah Khasi u la phai khmat sha kane ka bynta kumno ban pynmih ïa ka sboh kaba khlem pyndonkam dawai ne ki chemical. Ka kynhun u PCN ha kane ka taïew ka la hiar sha kawei ka bynta jong ka thaiñ Ri Bhoi, kata ha ka shnong Umtham, kaba hapoh ka Umsning constituency. Hangne ngi la leit ruh ha ka jaka jong Bah A K Mawlong, uba 64 snem ka rta. Ha kane ka jaka une u rangbah u la seng ïa ka karkhana pynmih ïa ka sboh kaba la ai kyrteng ka Libra Organic Nutrient, da kaba pyndonkam tang da ki jingai ka mei rymew, khlem da pynjulor pat ïa ka da kaba lum ïa ki sla dieng bad ki phlang kiba la hap ha madan bad ki dieng kiba la ïap bad kiba la pyut. Ha kane ka karkhana ha ka shnong Umtham, hadien ba ki nongtrei ki la dep ban lum ïa ki sla dieng, ki phlang bad ki dieng kiba la ïap, la wanrah ha kane ka karkhana bad sdang ïa ka rukom kumno ban pynlong sboh ïa ki ha ki lai bynta, da kaba pyndonkam lang tang bad ka eit masi. Ka jingsdang jong ka karkhana ban shna pynmih sboh kumne ka dei tang ka jingïeit ka mariang. Namar ba ngi i ba ka pyrthei mynta ki briew ki la pyndonkam beit ïa ki dawai ki medicine kiba wanrah ïa ka jingjot jong ka mariang jong ka khyndew, kaba wanrah ruh ïa ka jingduhnong jong ki khun ki kti ki ksiew kiba hadien habud. Te lada ngi shna ïa kane ka sboh organic ka lah ban pynbha pat ïa ka mariang lada ki nongrep hi ki treh ban pyndonkam ïa ka. Ha ka jingïakren bad u Bah A K Mawlong, u la ïathuh ba kane ka dei ka karkhana kaba nyngkong eh ha kane ka jylla ban pynmih ïa ka sboh khlem da pyndonkam dawai, kaba la ïoh ruh ïa ka certificate na ka sorkar jylla bad na ka Indian Council for Agricultural Research, ICAR. Shuwa ban seng ïa kane ka karkhana, une u rangbah u la sdang shuwa ïa ka jingïit bniah naduh ka snem 2001 haduh ka snem 2007, bad u la sdang ban pynmih ïa ka sboh naduh ka snem 2009. Kane ka sboh naduh ba nga leh research haduh mynta ka la don 19 snem. Bad hapoh jong kine 19 snem ki don bun ki jingeh. Teng teng kiba kiew, teng teng kiba hiar ki don. Hynrei ngi hap ban ïaishah ïa ka. Bad haba ngi ïaid ban trei minot hi barabor ïa kano kano ka kam U Blei um ju eh noh. Bad ngi la ïoh ban rung ha ka kot jong ka ICAR. Ngi la ïoh ruh ïa ka organic certification ba la ithuh da ka sorkar India. Ngi don ruh ka ISO ka certificate kaba pynshai ba kane ka sboh ka dei kaba bha, kaba khuid. Bad ka dei ruh ka pure organic. Hi ngi ai kyrteng ïa kane ka sboh Libra. Kaba mut ha kito ki por ba nga leh research bad ka ICAR mynshuwa, nga ai kyrteng ïa ka Libra kaba mut Living in a Biological Resource Arena, Research Arena, not resource. Da hadien ba ngi la ïa shem pat ïa ka ba ka long ka sboh kaba bha, bad haduh katne nga shem ba ka mariang, U Blei ïa ka mariang u ai kaba bha ïa ngi, ka mariang bad ka ai ïa ngi, ki sladieng, ki slasiet, ki jait pa ki jait kiba bha tam, kiba wanrah ïa nga ban pynsuk kumno ban wanrah ïa kane ka sboh sha kane ka pyrthei, sha ka jingdonkam jong ki nongrep. Te hadien ba nga la ïoh ïa kane ka jingai ei jong ka mariang, ngi pynkylla noh ïa ka pat kum ka Living in a Biological Resource Arena. Ba resource ngi ïoh nangne na shnong la jong. Ngim donkam ban leit thied na shawei. Te kaei kaba U Trai u ai ngi hap ban pyndonkam ïa ka. Bad kaei kaba ngi pyndonkam ïa ka, ka jingkyrkhu ka don beit te. Ka sboh jong ka Libra Organic Nutrient kaba la shna ha kane ka jaka ha ka shnong Umtham kam pat dei ka sboh kaba la long ban pyndonkam. Hynrei hadien ba la dep song ïa ka, la kit pat sa sha ka karkhana kaba don ha Sanmer, ha ka jaka kaba don ka ïew jhur jong ki nongrep jong ka sorkar. Hangne hadien ba la pyndep ïa ka jingkhleh baroh haduh ban da long ban pyndonkam. Ki materials ki pyndonkam dei ki sla dieng, ki sla siej, ki tnat dieng, ki tnat siej, kiba ngi lum ngi lang ngi buh ha kawei ka jaka. Hadien ba katu ka jaka ka la pyut ngi thep ïa ka hapoh thliew, ngi ban ïa ka da ki skum, bad ngi thang ïa ka na jrong khnang ba kan don ka heat shapoh, khnang ba kin pyut kloi kitu ki ñiut ki ñier baroh khoit. Hadien ba ki ñiut ki ñier ki la pyut, ngi wanrah pat hapoh ka sem, kaba ngi tap pat de da ka eit masi ïa ki. Ngi theh ïa kitu ki thliew, ngi sa tap da ka eit masi, ngi tap da ki byrni, khnang ba kan ih kloi. Te hadien ba ka la ih nangtu ngi sa rah pat sha ka machine ban tylliat ïa ka ban pynlong powder ïa ka. Hadien ba ngi la pynlong powder ïa ka pat ngi sa wan kit pat shane ba ngin process ïa ka final processing procedure ka. Ïa kane ka sboh shuwa ban pynïaid ïew, la pyrshang thung shuwa ïa ki jingthung lajong ha ka kper kaba don ha kane hi ka jaka. Ine i kper ba ngi la experiment, dei ba ngi thung sur kumba bam ïa lade artat, kumba ngi la experiment artat, namar ba da ba ngi shna ba ngin ai kiwei, ngi hap ban pynthikna shuwa ba kaei kaba ngi leh ïa lade ka long satisfied na ka liang la jong. Te ngin sa ai pat sha ki paidbah, khnang ba ki paidbah kin ym don ka jingkhñium, ka jingujor lane kano kano kaban long pyrshah ïa kaei kaba ngi la shna na bynta jong ki kaei. Te ban wad pat ïa ka jingbha bad ka jingsniew jong ka, nga don ki lok ki jor, ki well wishers mo, kiba nga ai ki 1 kilo, 2 kilo, ki thung syntiew, ki thung sur. Te ki ju ai nga ka khubor kaba bha ba ka bha to ka sboh phi, jhur pat une u long kumta, u syntiew u long kumta. Te ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa nga ba ngan kiew shaphrang hapoh ka jingpynlut pynsep kumno ban wanrah ïa ka jingshna kaba kham heh khyndiat shi khyndiat, khyndiat shi khyndiat man u snem, kein haduh ba ngin ïa long kumne mynta kein. Kumba long mynta te ngi la sdang ban pynmih hi man man ka sngi 3 3 ton. Te ha ki por rep nangne shakhmat lei ka mut ka jingpynmih ka la nang bun. Te kumba long hi mynta ba kam pat dei ka por rep te ngi la shu long ready lypa kat kaba don kano kano ka ïoh don ki emergency. Ba teng teng ki wan ki customer, ki wan kit 2 ton, ki wan kit 3 ton, teng teng ki wan kit 10 byrni, teng teng 5 byrni, lada ngim don lypa ka stock ka long bieit kein ïa ngi. Kata ngi long aware ba ka jingdonkam jong ki briew ka dei ban biang kein. Kano kano ka por ba ki wan. Lyngba kane ka karkhana, bun ngut ki briew ki la ïoh kam. Bad ka jingïoh kam ruh ka la long ïa kito kiba pynïaid ïew ïa kane ka sboh ha ki dukan jong ki. Kumba ka long mynta, ïa kane ka sboh nalor ha ka nongbah Shillong, sa sha kiwei pat ki bynta jong ka jylla la pynïaid ïew, kum ha Upper Shillong, ha Umsning, ha Mawngap, ha Laitkor, Jowai, Wahiajer, bad wat shabar ka jylla. Kumba ka long mynta, ïa kane ka karkhana la seng da ka jingshemphang jong Bah A K Mawlong. Hynrei hato une u rangbah u don em ka jingangnud ba kane ka kam kan hiar pateng pat ha ki khun jong u? Khun khadduh jong nga u don bynta bad kane ka kam hangne. Dei mynta ka sngi ba um don ha Shillong. Te nga don marwei mynta ka sngi, hynrei u ju don barabor bad nga, mynstep u sa wan shane. Nga la wan ma nga u leit noh, nga dang hikai u khun khadduh bun. Shimti pat ïa ka hadien ba ngan ym don bor shuh ban leh. Ban ai mynsiem ïa ki samla ka jylla ba kin ym khmih lynti tang ïa ki kam sorkar, hynrei ba kin phai khmat ruh sha ki kam lajong. Kum kine ki khubor u PCN u ju wanlam sha phi na ka por sha ka por. Kyrmen ba kane ka khubor ha kane ka sngi ruh kan pynshlur ïa ki samla lyngba ka khubor na une u rangbah. Haba ngi ïakren shaphang ka ïoh kam ïoh jam, nga sngew ban ong ba kaba nyngkong eh ngim dei ban don ka jinglehrain. Ngi trei kano kano ka kam ngim lehraiñ, ngim dei ban lehraiñ. Kumno ngan ong ba ym don kam don jam ha ri jong ngi? U dkhar na ri India baroh khoit u la poi lut hangne u ïatrei kam u ïoh, jong ngi balei ngin ong ngim don kam don jam? Ka shu long ba ngim dei ba ngin lehraiñ ba ngi trei kano kano ka kam. Bad ba ngi ïoh khyndiat ngi dei ban hun, namar ngi ka shong katkum ka capacity ka jong nga jong phi, katno ngi ïoh. Ngi dei ban hun ïa kaei ba U Trai u kyrkhu ïa phi. Te nangto phi sa don lad don lynti, sa krat sha kadiang, sa krat sha kaman, sa nang ïai wad. Te bad haba phi trei kano kano ka kam, trei hok, trei shitom, bad wat ju klet ïa U Blei ka jingduwai kein.